Ha kane ka Ïukharist bakhuid to ngin duwai na ka bynta Mario, George Mario Panpu, ba don hapdeng ka jingshitom ha hospital Kyllung. Ngi duwai ruh na ka bynta kiba la khlad, Hubert Dominic Suting, Doreen Mary Suting, Louis Suting, Millie Suting, Mark Anthony Suting, Shibu Suting. Duwai ruh na ka bynta jingjatai mynsiem jong Krip Garolos Iawim and Berhun Martha Komphai. Ngi duwai ruh na ka bynta Kindaba Laso ban lait na ka jingsniew. Duwai ruh na ka bynta Aloysius Kharwanlang, ba rakhe ka sngi kha mynta ka sngi. 335. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Jisu na ka bynta ka jingai ka jingkyrkhu baroh kaba ngi la ïoh pdiang. Bad ngin nang thrang shuh shuh na ka bynta ka jingkyrkhu ka jong u ha kane ka Ïukharist bakhuid, ngin nang aiti ka jingthmu shimet shimet jong ngi ba ngin dup roi ha ka jingai eh bad ka jingkhuid ka jong u. Ngi duwai ruh na ka bynta kiba pang kiba shitom kiba don ha ïing jong ngi, ïa kiba ngi la kular ban duwai. Ngi duwai ruh na ka bynta ka Inner Healing Retreat ban sa sdang mynta ka sngi, ba baroh kiba wan shim bynta kin ïohmad ïa ka jingïeit Jisu. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin sangeh shipor ban khuslai ha la ka dohnud ka mynsiem halor ki pop baroh kiba ngi la leh katkum ka jingpynshai jong ka jingpule mynta ka sngi. U Jisu u khot u wer ïa ngi iwei pa iwei ban long kiba isynei ïa kiwei. Ka jingmane jong ngi, ka jingïeit jong U Blei, ka dei ban pynlong ïa ngi kiba isynei, kiba sngewlem ïa kiwei, kiba pynkhuid ïa kiwei da ka jinglong babha jong ngi. Bunsien ngim shym la lah ban pyntreikam ïa kane ka jingkhot jong U Jisu. Ngi nang pan map, lehse da ka ktien ka thylliej jong ngi ngi la pynmong ïa kiwei, da ka jingleh jong ngi ngi la pynmong ïa kiwei, da ka jingkwah jong ngi ngi pynmong ïa kiwei, bad ngi la pynjynjar ïa kiwei. To ngin nang kyrpad ïa U Jisu ban pynkhuid ïa ngi na kine ki jinglong, ba ngin dup lah ban long kiba kum U Jisu ha kiei kiei baroh. Ko hynmen, ko para, to ngin pan map, to ngin nang khuslai, ngin nang duwai lang. Nga pynlam ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. To ngin ïa duwai. Buh ïa ka jingthmu jong ngi baroh ba U Jisu un kyrkhu kyrdoh ïa ngi, un pynsleh ïa ngi da ka jingïeit sbun jong u. Ko Blei, me uba pynpaw ïa ka jingshai jong ka jingshisha jong me ha kito kiba ïaid wir khnang ba kin shem biang ïa ka lynti, to ai ba baroh ïa kiba la ñiew kum ki Khristan namar ka jingngeit kaba ki phla, kin lah ban kyntait ïa kat kaba pyrshah ïa kata ka kyrteng, bad ba kin bud ïa kat kaba ïadei bad ka. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist, U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab Exodus. Phin pynïap uwei u khun langbrot ha ka janmiet, bad ngan sa ïaid lait na phi. Ha kito ki sngi, u Moses bad u Aaron ki la leh shibun ki kam phylla ha khmat u Pharaoh. U Trai pat u la pyneh ïa ka dohnud jong u Pharaoh, bad um shym pyllait ïa ki paid Israel ban leit na ka ri jong u. U Trai u la kren ha u Moses bad u Aaron ha ri Ijipt. Une u bnai un sa long na ka bynta jong phi, uba sdang ïa kiwei pat ki bnai. Un sa long u bnai uba nyngkong jong ka snem na ka bynta jong phi. Khie ïathuh ha u paid Israel baroh ba ha ka sngi kaba 10 jong une u bnai, uwei pa uwei u rangbah un shim uwei u khun langbrot, katkum ki ïing ki kpa jong ki, uwei u khun langbrot man ka khmat ïing. Bad lada kano kano ka ïing ka khyndiat briew kat ban bam ïa uwei u khun langbrot, te uta u rangbah un ïasoh lang bad uba marjan ïing bad u ban biang briew. Katno uwei uwei u lah ban bam, phin kheiñ ïa ka jingbun briew na ka bynta uta u khun langbrot. U khun langbrot jong phi u dei ban long uba tlem, u shynrang uba la 1 snem ka rta. Phi lah ban shim ïa u na ki langbrot ne ki blang. Bad phin ri ïa u haduh ka sngi kaba 14 jong une u bnai. Tad ynda baroh lang ki paidbah Israel kin ïa pynïap ïa la ki blang ha ka por janmiet. Nangta kin shim khyndiat ka snam, bad kin tah ïa ka ha ki rishot jingkhang baroh arliang, bad ha ka shawkat jong ki ïing ha kaba ki bam ïa ki. Kin bam ïa ka doh ha kata ka miet kaba shu sah, ryngkat bad u kpu khlem thiat, bad u jhur kthang kin ïa bam ïa ka. Wat bam im ïa kano kano ka bynta jong kane, lane kaba shet ha ka um, hynrei ïa kaba la shu sah, bad ka khlieh, bad kjat, bad snier. Phim dei ban pynsah ei ei haduh mynstep. Ïa kaba sah haduh mynstep phin thang noh. Ha kane ka rukom phin bam ïa ka. Ki syngkai ba la pan poh, ki juti ha la ki kjat, bad u diengduh ha la ka kti, bad phi dei ban bam kyrkieh ïa ka. Ka long ka Paskha jong U Trai, naba ngan ïaid lait, ngan ïaid lyngba ka ri Ijipt ha kata ka miet, bad ngan shoh ïa u khun nyngkong baroh ha ri Ijipt, u jong u briew bad u jong u mrad. Ïa baroh ki blei jong ka Ijipt ngan sahtïan bishar. Nga long U Trai. Ka snam ha ki ïing ba phi shoh kan long ka dak na ka bynta jong phi. Bad haba nga ïohi ïa ka snam, ngan ïaid lait na phi. Bad yn ym wan hiar kano kano ka jingpynshitom ban pynjot ïa phi, haba nga shoh ïa ka ri Ijipt. Ha kane ka sngi kan sa long ka sngi jingkynmaw na ka bynta jong phi, bad phi dei ban rakhe ïa ka hukum niam ka rukom ha U Trai. Pateng la pateng phi dei ban rakhe ïa ka kum ka hukum kaba shi junom. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Salm 116, nambar 810. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. Ha kata ka por U Jisu u la ïaid lyngba ki lyngkha khew ha ka sngi Sabbath. Ki synran jong u ki la tngan Bad ki la sdang ban kheit ïa ki tyrjup khew bad ban bam. Hynrei haba ki Pharisi ki la ïohi ïa kane, ki la ong ha u, Ha peit, ki synran jong me ki leh ïa kaba ym bit ban leh ha ka Sabbath. U Jisu u la ong ha ki, Phim pat shim pule aïu u Dabid u la leh mynba u la thngan, bad kito ruh kiba la ïadon bad u, kumno u la rung ha ka ïing U Blei, bad u la bam ïa u pupeni, uba ym bit ïa u ban bam, lymne kito kiba la don bad u, hynrei tang ïa ki lyngdoh. Ne phim pat shim pule ha ka aiñ ba kumno ha ka sngi Sabbath ki lyngdoh kiba shakri ha ka temple ki pynkheiñ ïa ka Sabbath, hynrei kim kit pop ei ei? Nga ong ha phi, uba kham khraw ban ïa ka temple u don hangne. Bad lada phi la pei pang ka mut aïu kane, nga kwah ïa ka jingïeit isynei bad ym ïa ka jingkñia, phin ym da la pynrem ïa kiba khlem pop. Naba U Khun u Briew u long Kynrad jong ka Sabbath. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ka Gospel mynta ka sngi ka wanrah ha khmat jong ngi ïa ka jingïatainia hapdeng ki synran jong U Jisu bad ki Pharisi halor ka Sabbath. Bad U Jisu u pynshai ïa ki ka jingmut ba shisha jong ka Sabbath ïa ki briew kiba wan ban ïatainia bad U Jisu. U Jisu u ïalam ïa ki briew ban sngewthuh bad shemphang ka jingmut kaba ïar bad kaba jylliew jong ka Sabbath. Bad U Jisu u pynïadei ïa ka jingmut jong ka Sabbath bad ka Paska. Ka Paska bad ka Sabbath ka don jingïadei. Sabbath ka long ka jingkñia. Balei ngi rakhe ïa ka Sabbath? Namar ban kyntiew burom ïa U Blei uba la kñia na ka bynta jong ngi. Bad ban pynshai shuh shuh ïa kane ka phang, U Jisu u dang pynkynmaw ïa ki kumno u Dabid bad ki synran jong u ki la leh ha ka sngi Sabbath, kumno ki la shim ïa u pupeni bad ki la bam, bad ym don mano mano ba kynnoh sniew ïa ki haba ki leh kum kata ka kam kaba la buh kyrpang kyrpang tang na ka bynta ki lyngdoh ban pyndonkam ïa u pupeni. Ba ha kajuh ka dur U Jisu u dang batai shuh shuh ïa ki ba ki lyngdoh ki lah ban leh kano kano ka kam ha ka sngi Sabbath, bad kita ki kam kaba ki leh kam dei ka jingpynkheiñ ïa ka Sabbath. Ki dang kyntiew burom ïa U Blei. Nangta ter ter U Jisu u wanrah ha khmat jong ki ïa ki jinglong jong u ha ka jingim jong ki, bad U Jisu u dang pynshai ïa ki kaei ka jingmut jong ka Sabbath. Ban sngewthuh ïa kane, mynta ka sngi baroh ar tylli kine ki jingpule ka ïadei. Na kata ka daw mynta ka sngi ngi ïohsngew na ka kitab Exodus halor ka jingjia ba khraw ha ka jingim jong ki paid Israel, lyngba ka snam jong u khun langbrot ki la lait im na ka jinglong mraw bad ki la lait im na Egypt ban poi sha ri Kanaan. Ka snam jong u khun langbrot. Hangne U Jisu u ong ka snam jong u khun langbrot ka la ïada ïa ki paid Israel na ka jingjot kumba la jia ha ka jingim jong ki Egypt. Ha kajuh ka dur U Jisu u dang kdew ïa ki ïa ka snam jong u khun langbrot ka long ruh ka shi bynta jong ka jingkñia. Haba ki la kñia ïa u khun langbrot na ka bynta ka jingïada, kata ka snam jong ka langkñia ka kylla long ka bor ïada ïa ki na ka jingma, na ka jingsniew. Ka snam jong u khun langbrot ka la ïada ïa ki na ka jingma. Hangne U Jisu u ïada ïa ki apostol jong u na ka jingshah kynnoh ba ki la pynkheiñ ïa ka Sabbath. U Jisu u long u khun langbrot uba ïada ïa ngi na ka jingma, uba ïada ïa ngi na ka jingsniew, uba ïada ïa ngi na ka jinglarain, uba ïada ïa ngi na ka jingjot. Bad u khun langbrot u ïeng ha khmat ki Pharisi ban ong, ïa kaba ki leh kam dei ka pop, kam dei ka jingpynkheiñ ïa ka Sabbath. Pynban U Jisu u wanrah da kawei pat ka jingmut ha kata ka jingrakhe Sabbath. U Jisu u wanrah ïa ka jingmut ba thymmai ïa ki Pharisi ki bym pat lah ban shemphang kaei ka jingmut jong ka Sabbath. U Jisu u ong, Sabbath ka khleh lang bad ka jingisynei. Ym don jingkñia, ym don jingkñia ha u lum Kalbari khlem ka jingisynei. Lada ngi don ka jingisynei, lada ngi don ka jingïeit, ngi lah ban aiti bun kiei kiei baroh. Ngi lah ban pynrit ïa lade. Haba U Jisu u don ka mynsiem jong ka jingisynei bad ka jingïeit, u la kloi ban kit ïa ki pop ba ngin dup ïoh jingïada. Bad haba ngi puson halor ka jingkñia, ngi wan jingkñia. Kane kaba ka Mass bakhuid ka long ka jingkñia. Kumno ngi la ïoh kane ka jingkñia? Kane ka jingkñia ka urlong ha ka jingim jong ngi lyngba ka jingisynei ka jong U Blei. Khlem ka jingisynei ngim lah ban pdiang ïa ka met bad ka snam jong u. Khlem ka jingisynei jong u, khlem ka jingisynei jingïeit jong u, ngim lah ban long kawei bad U Blei. Bad kumno kane ka jingisynei jingïeit ka mih? Ka jingisynei ka mih na ka dohnud jong U Blei uba dap da ka hok. Namar ba ngi ki khun jong U Blei ngi dei ban ïoh pdiang ïa ka hok, bad namar ba ngim pat don hok, lehse ngi la ngop ha ka kti jong u bymman bad ka pop. U Blei u la ong ngi ki nongpop ngi dei ban ïoh hok. Kum ki paid Israel kiba la im ha Egypt ha ka jingshah lehbeiñ bad ka jingshitom, U Blei ong ki dei ban ïoh hok na ka kti jong ki Egypt ban ïoh lait na kata ka jingshah lehbeiñ. Bad U Blei u ong ka dei lyngba ka snam jong u khun langbrot. Bad ngi ïohsngew, bad U Blei u la bthah ïa u Moses ba un synreit ïa ka snam jong u khun langbrot ha ka rishot jingkhang bad ka shongkot ïing, bad kan kylla long ka dak ka shin jong ka jingïada ïa ki. Ka hok kan treikam hangto. Ka hok ka wan kumno? Ka hok ka treikam lyngba ka jingïeit isynei. Bad haba don ka jingïeit isynei, kata ka hok kan kylla long ka jingïada ïa ki briew na u bymman, na ka jingsniew. Bad mynta U Jisu u ong, ka Sabbath ka long ka trei kumne ha ka jingim. Ka Sabbath kam dei ka por ban kynnoh sniew ïa ki briew, ban wad, ban pynrem ïa ki briew. Hynrei ka Sabbath ka dei ban pynlong ïa ngi ban trei ïa kane kajuh ka jinglong. Kaba mut ngi dei ban sngewthuh, Sabbath ka long jingkñia. Sabbath ka long jingïeit isynei. Ka Sabbath ka long ka jingkhot ka jingwer ban leh hok ïa kiwei. Bad ki Pharisi ki la bakla. Bad na kata ka daw U Jisu u ong, nga la kwah jingïeit isynei. Nga la kwah jingïeit isynei. Bad kine ki apostol kim shym la leh ei ei. Bad U Jisu u la ong, nga ïeng hangne, nga long uba palat ïa ka temple. Ki la kheiñ kordor ïa ka temple, ka dang jia aïu ha ka temple jong ki Jiw? Ka jingkñia. Ha ka temple Jiw, ka la pleh ïa ki snam jong ki khun langbrot, na ka bynta ban sait ïa ki pop, ban pan ïa ka jingïada. Mynta U Jisu u ong, kam palat ïa kita kiei kiei baroh ba dang jia ha ka temple jong phi, ka don ei ei kaba kam kyrpang, kata ka dei ma nga. Nga long U Blei, uba long uba pynbiang ïa ka hok, uba long uba pynbiang ïa ka jingïeit isynei, uba long uba pynbiang ïa ka jingïada na ka bynta jong phi. Balei phi wan sha ka temple ba phi pan jingïada, phi pan hok, phi pan jingïeit, phi pan jingisynei? Kane baroh ka wan ym na kane ka ïing, hynrei na u person jong U Khrist. Bad U Jisu u ong ba u long ka jingisynei. Bad phim pat sngewthuh ïa kane ka phang, namar ki apostol ka ïaid bad U Jisu, u person jong ka jingïeit isynei, haba ki ïaid bad U Jisu, ïa kaba ki la leh kam dei ka pop. Bad U Jisu pynshai ïa kine ki Pharisi halor kane ka phang. Ko hynmen ko para, ngi ring jingmut aïu lyngba kane ka jinghikai jong U Jisu? Ngi wan Mass, ngi shim bynta jingkñia Mass. Bad man la ki jingkñia Mass ka dei ban trei kumno ha ka jingim jong ngi? Ngi wan na ka bynta ka Mass, ngi pan jingisynei, ngi pan jingïada na U Jisu. Bad lada long kumta, ka Mass bakhuid ka dei ban pylaitluid ïa ngi. Haba ngi long kiba laitluid da ka jingisynei, bad ka hok, bad ka jingkhuid, bad ka bor jong U Jisu, ngi dei ban nang ruh ban pylaitluid ïa kiwei. Ngi dei ban nang ban isynei ïa kiwei. Ka jingim jong ngi ka dei ban kylla long ka jingïeit isynei ïa kiwei. Ha ki ïing ki sem jong ngi, hapdeng ki paralok jong ngi, hapdeng ki para nongtrei, para ïatreilang bad ngi, hapdeng ki para khynnah, ngi dei ban pyntreikam ïa kane ka jingïeit. Lym kumta, ngi ruh ngin kylla long kum ki Pharisi kiba bat triang ïa ka aiñ ka rule jong ka Sabbath khlem jingisynei. Bad lehse U Jisu un peit ïa ngi ruh, un ong ïa ngi ruh, nga kwah jingïeit isynei, ym ïa ka aiñ kaba bat. Ngin duwai ha kane ka Ïukharist bakhuid ba U Jisu un pynlong ïa ngi kiba laitluid, bad ngin dup lah ban pylaitluid ïa kiwei hapoh ki ïing ki sem jong ngi, hapdeng ki marjan marpa jong ngi, da kane ka jingïeit isynei kaba U Jisu kdew ha ngi ha man la ki jingkñia Ïukharist. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynkyntang ïa ngi, ba ngin dup lah ban ïeit ïa kiwei, ngin dup lah ban isynei ïa kiwei da kaba pyntreikam ïa ka hok jong ka bneng. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongdaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, da ka jingim bymjukut. Amen. 376. To ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To Trai, pdiang jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom kyrteng jong u, ka jingpyndoh ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To peit ïa ki jingtyrwa jong ka balang kaba duwai ko Trai, bad to ai ba yn pdiang ïa ki na ka bynta ka jingpynroi ïa ka jingpynkhuid jong ki bangeit. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut. Namar wat lada mem donkam ïa ka jingïaroh jong ngi, pynban ka jingsngewnguh jong ngi ka dei hi ka jingai jong me. Namar ka jingïaroh jong ngi kim pynïar ei ei ïa ka jingkhraw jong me, hynrei ki ïarap ïa ngi na ka bynta ka jingpynim lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Bad kumta, ryngkat bad ki kynhun rwai jong ki angel, ngi ïaroh ïa me bad ngi pynbna da ka jingkmen. Ko hynmen ko para, ha kane ka por kaba kyntang tam jong ka Ïukharist bakhuid, to ngin nang wanrah ïa baroh ki jingangnud jong ngi. Ngin nang kyrpad ïa U Mynsiem Bakhuid ban pynshlei ïa ngi, ba ngin dup long ki khun kiba dap da ka jingïeit isynei ïa kiwei, ba ngin long kiba pyntreikam ïa ka hok jong U Blei ha man la ki bynta jong ka jingim, ha ka ïing ka sem, ha ka imlang sahlang, ha ka jingïadei para briew, ba ngin dup lah ban kyntiew ïa U Jisu man ki khyllipmat. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la leh bam, u la shim ïa ka kuri bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi. Pynkhuid ïa ka mynsiem hadien pynkhuid. Pynkhuid pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom baroh. Ïada ïa ngi na u bymman na ki klam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, Ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ai nguai namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Leo u Kpa bakhuid jong ngi, u Wilbert u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da U Khun jong me, U Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai kumba U Jisu la hikai ïa ngi, ba ngi ruh ngin wad ïa ka jingisynei na ka bynta kiwei, ka jingïeit na ka bynta kiwei, lyngba ka bor jong kane ka Ïukharist. Ngi duwai ruh na ka bynta ki hynmen ki para kiba tlot bor hapdeng jong ngi hapoh ka ïing ka sem jong ngi. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh kiba wan na ka bynta ka Inner Healing Retreat naduh mynta ka sngi, ba kin ïoh mad ïa ka jingisynei ka jong U Jisu. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. Trai, mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ïoh ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingïeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Khrist, to ngin ïa ïnguh markylliang. Ha kmie U Khun langbrot jong U Blei, ha kmie uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong U Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong hok ban wan rung hapoh ka ïing jong nga. long U Blei jong ngi, ba dap da ka jingisynei ïa ngi, ba dap da ka jingïeit ïa ngi. Ban trei hapoh jong ngi lyngba kane ka communion bakhuid, communion mynsiem. Ba men pynlong ïa ngi ki khun kiba ïeit isynei ïa ki hynmen ki para jong ngi, ba kin die burom ïa kiba tlot bor hapdeng jong ngi, ba leh hok kumba leh hok ma me ha ki ïing ki sem, ha ki imlang sahlang. Ba ngin long kiba kyntiew ïa kiba tlot bor hapdeng jong ngi sha ka jingïeit, sha ka jingisynei ka jong me. Kyrkhu kyrdoh ko Jisu ïa kiba pang kiba shitom da ka bor jong kane ka Eucharist bakhuid, da ka jingisynei jong me, da ka jingïeit jong me, da ka hok jong me. Kyrkhu ïa ki baroh, pynkyntang ïa ki baroh, pynkoit pynkhia ïa kiba kot kyrpad ïa me, ai bor ïa ki ko Jisu. Khamtam eh ïa kine ki hynmen ki para kiba don hangne bad kiba duwai na ka online. Ai ki nang ïa bor thymmai halor jong ki. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, Jisu, Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. To ngin duwai na ka bynta ka jingpynjem pura, na ka jingpynshitom shipor. Ha kaba ngi shim bynta ki kam isynei mynta ka sngi, na ka bynta kiba pang kiba shitom, na ka bynta ka jingim mynsiem jong ngi shimet shimet. Ko Pa uba ha bneng, to ai ba ka jingïeit ba me la ai ha ngi ha u Khun jong me u Jisu Khrist u hynmen jong ngi, bad ba ka thylliej ding jong ka jingïeit sbun kan klang ha ki dohnud jong ngi da u Mynsiem Bakhuid. Kan kyrsiew biang ha ngi ïa ka jingkyrmen ba la kyrkhu na ka bynta ka jingwan jong ka hima jong me. To ai ba ka jingaiei jong me kan pynkylla dur ïa ngi sha ki nonglur lyngkha bym ju shongthait, ban bet ïa ki symbai jong ka gospel. To ai ba kito ki symbai kin pynkylla dur na shapoh ïa ka jaitbynriew bad ïa ka pyrthei mariang baroh kawei, ha ka jingkmie lynti ba thikna ïa ka bneng ba thymmai bad ka pyrthei ba thymmai. Haba ynda ïa ki bor jong u bymman la weng noh, ka burom jong me kan tyngshaiñ junoh. To ai ba ka jingaiei jong ka Jubili kan kyrsiew biang ha ngi ki pilgrim jong ka jingkyrmen ïa ka jingangnud ïa ki tiar jingkynshew ha bneng. Ai ba kata kajuh ka jingaiei kan pynsaphriang ïa ka jingkmen bad jingsuk jong u nongsiewspah jong ngi sa tla ka pyrthei. Sha me ko Blei jong ngi ba la kyrkhu junom, kan long ka burom bad ka jingïaroh junom. Amen. Ko Pa jong ngi bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. To ngin ïa duwai. Haba ngi la ïa bam ïa sip na ki jingai jong me, ngi kyrpad ko Trai, ba da ka jingpynmynta ïa ka jingmaïa, u soh jong ka jingpynim un nang roi ha ngi. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. 326. Trai Jisu Khrist, junom la junom. Amen.